Kani kita ke bangi sensi banyak seo. Menteri Ketenat Revenue and Disaster Management ubak Kyrmen Shylla hak steps ngi thoding ulah hiar hidalade ban kendo ik Bahaiing bat Kmie kpa jeng Sawngut ki Khun ki Khlad no ha ka jing tap ka kendo ya ka ying sa jong ki halat larem nong spung hak steps ngi palai hakani ka jing Leit Sngewlem Jong Menteri ladon langru ki officer na Ketenat kumju u MLA MDC ka than kumju ru MLA ka Yong Laban kedau hang ni, bakatai kalong ying kabadon nyongut ki Khun, kalasa menta salaingun bat ukun he jengki menta udang don hakajaka sumar. Kadon ya kini ka expression na banta kini kiba du ya ka mensem kade kat kum ka noms yang ka NDR kade saulak iwe bar hakucu ko poru na banta ka ying kesem baladu bar hakucu ko por ya ke ek jing ja kat kum ka noms ngin poi kloi sha kini ki jingja mo be kendu ya kini ga lanot na kalian jongi disaster management di tim jongi nilong very much alert namanta yo lese kan don ki jingja kun kine nga request ki pai ba balong ki ba alert ba jing lenti jong pik nang ba pen kendu kun ki kun kine ki jing sausi bangi I ba ki perlok ki mat nga ngai scam da ki jing long alert jang pai ba dia nanti sengkeng beki ya yeng yang scam yen light na kini ke bar ha cukup poru ni na kalian ke department ni ai ke condolence message shaki family mo ba blame don lang rekat berki tam hukum kini ke por ngin la ban ai ke de tangki chung dua hi ni beta jang kini ke family kalong isne bhavan pe khamtam ki to ki khulum ki ba here mo is long here is so painful to see but lakataru mele kuno blame don lang ka bat kini ki se the pe illness lab long ke ba I chathe I ma hadu kata namar nimpat mat tu mene slab bocor hadu kane namar ni I ba ki jaka bompat judon umru menta kila long la flood lut mencuangi seki catang sport Garo Hills angani ke por ngila seki dot po kasi jantia keleng jongka state jongi ke ba long imam haban pe lakataru ngangi skem bagi paiba jongi kelong ki ba alert ban khamtam ban alert ba kijing yai lenti jongki but haga chu ko por ngangi skem da ke ba ngilong pikir ngin light na ke kijing sensi baro na keleng tim jongi ke di disaster management but ki police but ke inline department bar khamtam ki local MLAs bar ha cukup por ki videos ki DC SP baro ki long very much alert bar ki la ay ki message shaki district bafar baki page bha namar ngakan ma manhin ni don ka review meeting bar chief minister yang bangim dei ban pulut por than hakini ki meeting sende ke bodon kam yangi ban le ke ground level na kata kadau la don dakini ki chairman jo ki committee bafar haki district ba hamjur mo ka disaster na kata kadau ba ningi la long prepare ban wat kilat yada na bata kinu ba shem kalanot